baik hangan ka por ngat pen EP ia kan ka dawai panglibar ka bangala depsna la depset daki dawai kan bat baik kalong kumne ka ba bang hagan ka dawai la dapide kaya dai yakini ki ba sop clean di bar ki ba don jondis jingpang stem bat ki balong kenyang holibar ilada pi don kum kita ki jingpang holibar pidi ikane pin sajam biang ya dai hagan dawai bat pila ban jam kuloi lada pidi da kan ka dawai bat lada pi kwa ban tip khamnia hangno nga ai dawai pila ru ban supun yang nga haune numbar Reu khnai not khnai rusau ar nyau lai nyau. Reu khnai not khnai rusau ar nyau lai nyau. So bahasa pun haune numbar lada pis ngodon kam hakana kono kopor. Te tangkane kublai sibun.